ban yo ye ka ying ke sem ke ba kot ke ba kya ke ba suk ke ba kaman ka shong ha kata ka jing ye dei jing mot ha ka jing ye ye ke ba klem arsam ngadon tang lai teli ke bangan pen fi ke ni kilong ke ba kong san bar ke ba kong san ke ba kong san ke ba long kum kita ki mau bersio ban pen ye ka ja ha ka ying ke jong pi bat pia bam shi ying shi sem ki lai teli ki serdot ban te song ye ka ying ke sem de pi ha ka long ying long sem ke ba riu blay ke ba suk ke ba keman ke ba dap ke ba shlei ke ba ning kong ke long ke mi jo ka ying la da pia dei jing mot ma pi bat u tengah ban ka tengah ki kun le ke la khia ke la ba la da pi e tang la da yo pisa shibun la da u yalam bam shao yu pi pia tit jang tit nap yu pi ngadong yu pi ka ta ka jing e ke de ka jing e ke ba syukor jing e ke ba shisha kum kalong kimi ka di ban e ke u tengah kalong haki por baro la da don ni bom don e buram yalau jong u tengah Lada pinang ban iet ban buram yelo jang utanga ngadong pi ki kun ro kinang ban iet ban buram teng ka tanga yo tanga kam junang ban keren iet ban keren ki tin dan akor dan buram ban iet keren ki tin jartap ki tin ki bom day ki tin ken me ken pa ki tin ki bom day keren yo ulok kum sakri pi expect pade ba ki kun kin iet kin buram yo kpa gumno kin iet namar ki yo sngo barabor ye ki tin ka ba pi keren ba pi kum ka kami jong ka ye pip ju nang ban pen i ka ta lenti kum no ngan i ngan buram yo tengah la da pi i yo tengah tang la da bit da biang mot pilong ke bersyukur ai ke jeng ke mot pi i tang la da biang bala rambiang onom i kadang i fi la da pilong kum ta mot pim biang ba pi don kam ban kala ke mot wat nam kmi lenti pi yo ai ke yeng ke besuk ke keman ke jeng be jong pi ke siti man kong jong Petrus ke lanong ba lai de khot ke ban ning kong ter ngan puli ka ya sha ban kum ni kum jo pi ki kente to da pen ko ngo ye le ki tengah la ki jong hi Henry to ai bakan long u tengah u balari jong ka donut ba ha ka jing pen i ba ka bom sep jong ka men siem ba jamnut bat ba jar ka balong ka khamat u blay ba kordor e na markum ta men shandai kita ki kentei ba khuat ru ki ba jup kermen ha u blay ki la jupen ibha yel de da ka jing pen ko ngu yel de haki tengah la ki jong hi kumma kasara kala ko ngu yo Abraham da ka ba khot ken rat yo ki khun jang ka ba ki long kum ta nga kwa bat ong yu fi ki khun ke jong play da ka de ka tien ke jong utrai ki ken thei ken nang ban pen ko angu bat ban iet ban buram yelo jong utanga om ban pen itanat da ka bar skup da ka basem da ka bata aivro da ka balik beauty parlor man ko por da ka badeng ki so skor da ki ksier ki ksa ki jan kinat ke baram dor kadang e pi ha utanga jong pi ka khanta ka khlendei kadang e pi ha utanga jong pi ka kom ke jingi kai jong ka bible kalong ka jing pen ibha da kata ka jing long jing em ke ba khuat ke ba bha ke ba snor ke jing nang ban pen ko ngo ke jing nang ban buram kata ka de ka dur ke ba bhabriu ha utanga jong pi ke jing bom nang jong pi ban iet ban buram kan pen thai utanga ban wan ying bat kan penlong kam kai u wala da ubharu don digi bong men shwa ubhau tengah jo kamen tapat ula le kum tau la yai parlok ula di kiat ula kum tau la im surak ngan ong e pi teng teng ki de ki kentei ki bom nang ban iet ban buram ka penlong ba on nya ban wan hi kun ke jong blay ke de step ke baning kong ke ba pidon kam ban snu tu kalong ba ka kentei kanang ban iet ban buram yo tengah haki por baro pen i ke de jinglong ke jingem ke ba khuat ke ba snor kanong i pi de pidon ke de jinglong ke jingem ke ba khuat ke ba snor la da ulak jong pi umut ban don de ke we pat ke jinglong kanong pi tang ba un yo i ke jinglong ke jingem ke jong pi un kala ba un iet ye pi ke ba ar kum nu pinyo ye ke yeng ke ba suk ke ba kemen hai ke jingem ke jong pi hai ke yeng ke sam ke jong pi ngap ha ke baar utengah mending akren ya ke tengah mentang akren utengah un iet bat buram ya ke tengah bat un snuto lamru ya ke tengah haki por baro nomor ke tengah jong pi ke dei ke kiu ba kham telot ang ke bible
Banyak ia ke yeng ke besuk ke berkeman ke bayadai jengmut. Urang ba utengah udi ban sutu lem ya ka tengah. Ban iet ban buram ya ka. Karuk kadon kam ya ke jing iet jengfi. Kadon kam ya ke jing buram lem ke jengfi. Sutu lem ya ka. Sutu lem ya ka haki par barok. Kum ka kiu ke bakam telot ifi. Iet ya ka buram ya ka ai buram ru ya ka. Namar maka ro kadai kanong yarap lem kanong shan kanong ai buat ai mesim lem yifi. Lada maka kambiang piro penambiang. Namar kata urang ba udan kamban snautu ya kene ban ie ban buram ya ke tengah. Yalam di sha teng teng ya ke tengah jumpi. Ya pensong sao teng teng. Ya pen thiet ya kenu ke babang ke tengah jumpi. Ya pen thiet teng teng. Ai surprise ki jan kinnya pro teng teng. Kam ta mega ski bat di jong ili le surprise ka kana ie ting e yifi. Pen pau yang ada jing ie om tang hakapon badang samla. Kadang pi ke jing ie kam di ban belat. Kadi ban continue bai nakapor sakapor namar ka jing ie na do ka kendau hadu banang kam kot ke jing ie. Kiwi baro kin kot rika jing ie kam kot banang mega kendau ka dei ka jo ka jing ie. Dei na kada kadang kadang pi urang ba udan kam ban smutu lem ye ka tengah da ka ba ie buram ye ka. Pen kemen ye ka ting ting. Da ki jingle ke jengpi. Pen kemen ye ka. Shong lem bat ka. Namar ka Bible kong namar maka ka dei ka kiu ka ba kam tol pidepet. Da ka ktian ka jongbre da ka shiti ka ba kong ka jong Petrus ka lanong ka balai. Ka de khot ka ban nyo ka ba ong kom ni to kan puli ka de ka ktian nyo troik bang. Ko pi ki shenrang kum ju. Toda syong lem batlah ki tengah. Kat bakum ke jing tip bah. Da ka ba ai buram haka. Tengah kum ka kiu ba kham telot. Bat kum haki nong yo bentalem. Ka jing ai ke jing im. Kenang ia ka ban om pen pet no ia ka jing duai jong pi. Kani kedai ke ketien ke jong utrai. Pi ki semrang ru kum jo iet ya ki tengah ke jong pi. Dah syong lembat ki. Ha ke jing tip babha. Da ka ba ai buram ya ka kum ka kiu ke ba kam telot. Kenang ba ya ki jing duai ki jing long ben sim jong pi en om pen pep ha yeng asem ki jing duai. Lada pimnang ban iet Pimnang ban pen i kata ke jing iet ke jing buram urang baru ngarong pi teng teng pinamla ban ya duai lang bat kalok. Namar kala mong ifi mesu tenat syu tidin kata padai mbang syu ban ya duai. Dari de pinang kumurang ba ubasta teng teng pen i ke jing iet. Om di tang syu pen i dan don ke mesim ba iet buram ya ke tengah. Namar kadai ke tengah balaya te jutang. Hakamat jongu buriu, hakamat jongu belai. Iet buram ya ka. Pun cipang i. SMS cipang. Wadam SMS i kiwi, wadam lagi pun i kiwi. Pun ya ke tengah di kuat phone. SMS ya ke tengah di kuat phone. SMS. I video call ya ke tengah lebih kuat mana I video call. Pijo yo i babon ke buriu mentek ting dalami na yeng. Kila pen bun kam shane shata la pen bernia phone kai shita. Kana pi ka jingle kai japi kan jaha ke sengi ke jingle shisha. Kwa ai video call lang bat kiwi. Kanam lang bi jungu blay. Sai tanam syong khop. Ko ma ngi kai ne go por pi kwa man ai video call ai ka tanga jumfi. Kan walam sibon shu ke jingin. Kanu sngo komen, sngo dik. Ka balai kum no pinle. Ba pinyo e ka yeng ba struk ke ba komen. Ke jing ye sngo tu jingmot apok ka yeng ke sam pi. Namar orang pi ko jong blay kam syong ha ka jingbit ke jingbiang ka spa ka pho ma. Ban yo e ka jing suk ha ka jing sem. Ke syong e ka jing sutu jumut e ka jing nang ban ye ya buram. Iwe. Tapi don e ka spa ka poro andre la pim don padi ke de ka jing chanya ka jing ye nang pi. Anam man toy ri ka ta ba ro khoi. Anam la ban thit ye ka jing ye pi. Om la ban thit ye ka jing, ban la ro ban di ye ka. Namar ke jing iet ka nang ka ba koridor hadu kata. Step ke balai kum no ban yo ye kata ka yeng ka besuk ka ba keman ngakwa man ong ipi ngap pi ki kuon ki kti kum no pi dei ban le. Ki kuon kin iet buram ye la ki kimi ki kpa ki ba shisha. Ngabu de ka kin tien ki kuon ki dei ban iet buram ye la ki kimi ki kpa ki ba shisha. Ngap ki ba shisha. Namar ki donro ki kimi ki kpa ki bom shisha.
ki bom nang ti ban yalam ye ki kon ki kti ki ba yalam kala ban pen i ka akor ka basniu ha ka jing di kia ka thok ka syukor ha ka ye krensi krensang ha ka be kan me kan pa ha ying sem ha ka ba bom nang ban yalam jing seng bom nang pa di ban pen i glenti ba ba no pi da pokong yo tu tem long kre ki kon ki kti ko ngo e ki kimi ki pa ki ba shisha ki ba yalam ye ka lenti ka ba dei ye ka akor ka ba dei to phila man ie ye ki ri ban ko ngo kam nam dei na mar chubu ke dia lam ban tai se ke basniu ban pen thok shukor pi wat nam ko ngo ban kren ban khang prasai pi ban le jing seng wat nam ko ngo ban khang prasai pi ban puli babel wat nam ko ngo na mar kam dei ke baba ri ko ngo igi kimi ki kpa ki beshisha ki badon ka dur ka chungu ble ki ba lam ki pi ha ka den di ka hok ka jing shisha sha ka jing ka la ka bot ko ngo buram i ki na bar ka ktien jong ble ka kren shai na ka shiti ka jong upal shengi na Ephesus ka na ban rio ngiang la landat bar khoi igi di khot ni ktien jong trai ka bong pi ki khun ko ngo igi kimi ki kpa hau trai ngap hau trai ka bomot kimi ki pa ki bishisha ban nom pen thuat iki ko ngo iki ban yo iki ying ke besuk ke bakamen ke badap de ke buram ke jong bleki khun ke dan kam ban ko ngo ban ye trelang bat ki kimi ki pa ko ngo ye ke jing ptha ke jing sneng ke jong ki ha ka akor ke buram ke bade le ye ke e be ki kimi ki pa ki ya lam ye pi ha ba ki kedo ye pi ke lenti ke ba ba e ban puli ka tin chong blei ban lech ki jing hikai ki bai bestani ban duai ban tip sngi ban kre kot ha ban im ke chim ke ba khuat ban am dei ban panon kam ye ko fuon chapi am dei ban le ka do de ka besni ha ba ki hikai pi ke lentik ban ko ngo ye ki pada ba pin le kum ta pin te ye ka yeng ke sam ye pi da ka buram ke ba skam ke ba klan ke jing long ka we blame ker kui pi dengan de tin jong trai ba pi osno kan mau ngi ki lai tili ke ba ki mau bersiu ban penyeng ye ke yeng ke sam ye pi ke ba dap de ka buram ke jong blei kan mau ka kan thei kum de ke de ban le ka long ki mi che ke yeng kan mau urang ba kum de ban le kan mau ki kuon kan thei ba charang je ke yeng sam kum de ngi de ban le shim ye ke de ke ji kai blame ker kui ye ke jeng je pi kublai shimon hang le pi don pi kwa